Hato phi kynmaw mynno ha ka sien kaba khatduh eh kaba phi pynlong ïa ka family gathering, ka jingïalang shi ïing shi sem, na ka bynta ban pynbeit ïa ka jingïathoh shongkurim jong i hynmen lane jong ka para lane jong ka pyrsa, lane ka jingïathoh shongkurim jong kino kino ki khun samla jong ka ïing, ha kaba u don u kñi, u mama, ki longkpa longkmie ban ïa decide ïa ka jingïathoh shongkurim jong ka khun samla lane jong u khun samla jong ka ïing? Hato phi ju kynmaw kum kata ka por ha ïing ha sem jong phi? Hynrei ha kane ka juk kaba ngi im mynta, mar shen tip ba uto u shynrang lane kato ka kynthei kan poi kha sha ïing jong ngi, ngin check shuwa ïa ka Facebook profile jong ki. Ka ïing de kata bunsien ka jia ha kane ka juk kaba ngi im mynta. Ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingïathuhkhana kaba lyngkot bad kaba sngewtynnat bha. Shisien ha kawei ka sngi don uwei u tymmen, katba u ïalam ïa u khun jong u, tip nai ki wan tang ba ki leit sha ïing imat. Bad ha kata ka por katba ki dang shong ha kata ka bus, ha khmat jong ki pat don kita ki shi couples kiba ïa shong. Bad uta u khun u la ong ïa u papa jong u, "Papa, papa, peit kita ki dieng ki ïaid shadien, katba ka kali jong ngi pat ka ïaid shakhmat." Uta u pa jong uta u khynnah u syrkhei ïa kata ka jingïathuh jong uta u khun jong u. Hynrei kita ki couples kiba don ha khmat jong ki pat ki la long indifference ïa kata ka jinglong, ïa kata ka jingleh jong uta u khynnah. "Papa, papa, peit kita ki lyoh ki bud ïa ngi, katba ka kali jong ngi ka ïaid shakhmat, kita ki lyoh ruh ki bud ïa ngi." Uta u kpa jong uta u khynnah u syrkhei ïa kata ka jinglong, ïa kata ka jingleh jong uta u khun jong u. Hynrei kita ki couples kiba shong ha khmat jong ki pat kim lah shuh ban shah ïa kata ka jingleh jong uta u khynnah, bad ha kaba khatduh kim banse. Bad ki ong ïa uta u kpa jong uta u khynnah, "Baba, balei phim pyni ïa une u khun jong phi sha ki doktor? Peit ïa kane ka jinglong jong u kaba i kynsha, hato phim sngew ba ka donkam eh ïa phi ba phin pyni doktor ïa u?" Bad haba u papa u ïohsngew ïa kane ka jingong jong kine ki couples, u ruh u la jubab ïa ki. Bad uta u kpa jong uta u khynnah u la jubab ïa kita ki couples, "Ngi dang shu wan na hospital. Une u khun jong nga u long uba matlah naduh ki por kiba la kha ïa u. Hynrei mynta hadien ba la dep ban surgery ïa u, u lah ban ïohi, u lah ban imat kumne. Namar kata kine kiei kiei ki long kiba thymmai ha khmat jong u. Te lada phi sngew ba kane ka jinglong jong u ka long kaba kynsha, ka long kaba long irritate ïa phi, sngewbha ban map ïa ngi." Ngan ai phi sa kawei pat ka jingpyrkhat. Shuwa mynta phi bat ar tylli ha kti jong phi. Ha kawei ka kti phi bat ïa ka pisa 1 tyngka, ha kawei pat ka kti phi bat ïa ka jingmut, ka jingpyrkhat, ïa ka thought, ïa ka idea jong phi. Hangne ngam ong ba phin compare ïa kine ar tylli. Kine baroh ar ki don la ka jong ka jong ka jingkordor ka jong ki. Hynrei kaei kaba nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi lyngba jong kane ka pisa 1 tyngka bad kane ka thought lane ka jingmut, ka jingpyrkhat kaba phi bat ha kawei pat ka kti jong phi. Shuwa mynta phi don ar ngut shi paralok. Uwei u paralok u bat ïa ka pisa 1 tyngka ha kti jong u, bad uwei pat u paralok ruh u bat ïa ka pisa 1 tyngka ha kti jong u. Lada uta uba nyngkong bad uta uba ar ki exchange ïa kata ka pisa jong ki, uta uba nyngkong u ai 1 tyngka ïa uta uba ar, bad uta uba ar ruh u ai ïa kata ka 1 tyngka ha uta uba nyngkong. Ngan kylli phi katno tyngka kin don. Nga tip ka jingjubab jong phi, 1 tyngka, te ne em dei? Hynrei mynta lada phi exchange ïa ka thought ka jong phi, lada ka thought, ka jingmut, ka jingpyrkhat kaba phi don ha phi, phi share lane phi ai ïa ka ha kiwei, bad uta uwei u paralok jong phi ruh u ai ïa kata ka thought, ïa kata ka jingmut, ka jingpyrkhat ha phi, ngan kylli phi katno tylli ki thought, ki jingmut, ki jingpyrkhat phin don? Ar tylli, te ne em dei? Namar kata nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi lyngba jong kane ka jingkren kaba lyngkot eh jong nga mynta ka sngi ba ka thought jong phi, ka jingmut, ka jingpyrkhat jong phi ka long kham kor ban ïa ka pisa. Ka pisa wei ba phi la ai ïa ka sha kiwei, lane lada kiwei kin ai ïa ka ha phi, kan neh kumjuh. Hynrei ka thought, ka jingmut, ka jingpyrkhat pat, lada phi share ïa ka, ka nang kiew, ka nang multiply. Namar kata lada phi don kino kino ki thought, lada phi don kino kino ki idea ha phi, wat nym set ïa ka tang ha phi, to share ïa ka sha ki paralok jong phi, khnang ba ma ki ruh, ma phi ruh phi lah ban ïoh ïa ka jingmyntoi lyngba kata ka thought, lyngba jong kata ka jingmut, ka jingpyrkhat ka jong phi. Te namar kata kein ki ong sharing is caring. Kane ka long ka bynta jong ka jingim ka jong phi, a slice of life. Namar kata im ïa kata ka jingim ba phin long ka nuksa kaba bha na ka bynta jong kiwei. Ngin sa kynduh ïa phi ïa kawei pat ki video. Kat haduh kata ka por, bye bye. Stay safe.